pan RTI na po ke East Jandil District ba reaching son sang shai le thu bagi bor punya district leng ba ke district selection committee kala shim ka rai ban pyntreikam no ik rukom pen kala thymmai ak thungkam thungjam jang DSC ha district ban pen kala shushu ik rukom pyntreikam jang DSC aba grange kala patai ku bor ha ka singin kong le thu ba ha tayo baladam ha ka pyntreik mentau bana ulak pen kan mau hadu art sien show deputy commissioner ka wei ka dei ha khnai tere ku rampang ban ha ka pyntreik mentau bana na bau DC de chairman ka DSC ban batai ya ka rai jong ga jingelang jong DC berem kabla long ha ka apne to reng nai weng a raja san ba sang shai ula pentem ba ka jingelang ka ba ka pyntreik mentau bana DC bathma ule thu ba unse pyntreikam ya baro ki rai jong ka jingpen ba ikur kom pyntreikam ka DSC bat kumba nyopo hadu nyupsan persen Naki kat tylli ki bynta ka DSC kala rai ban pyntreikam kat kum ka jingtho balapha du DC khnang baki samla ki ba apply kam kentem ule thu ba ka DSC kala shimi rai baki qualifying marks ni ka qualifying criteria ban pass shakaway kardan nadu ka physical test ka language test bat ka written test kin sapentep ling ba sha ki nong apply kam kumbalong menshwa bakim ju pentem uba sing sham la karpat ya ki samla ne ki padpa ki ba apply kam batip ya ki ni ki ki bala rai da ka office DC ka East Jandil Hills district Then po senang waktu skor East Jandil district the ngawan hang ni sekolah ni benta di paiba alor ka kam karai baya ka district selection committee kala sinan abai ile bat ka reformation dan kapat kimpen ba ya ka pyntreikam jam ka DSC te menakan ni kata yu baladep ka khatha tarik ngalapan kan mau asem sisen ka khandai February bat sisen ka khandha March aja penru chau deputy commissioner badai chairman jam ka DSC namar uneu deputy commissioner balong menta udai ubadang suan transfer te ya katai kerai ke ba UDC barim penlong ya ka reformation meeting ha DSC na do ka arhunio November na takadang alami akini artli te kan ka latest kat tarik March kala UDC la jubab yang ha dei bat un sa pyntreikam ya baro itu kirai jong ka jimpen ba ya ku pyntreikam ya ka DSC te ya menta hooi ngalaban ong nyopo hadu 90% na ki khatniu tylli ki bynta ka DSC kala rai ban pyntreikam kala pyntreik kin sa pyntreikam kat kum kan ka jingtho ba ai deputy commissioner sana dengan kenaban puntip baru pai ba kan tan ba apply ka man pen snyo yakini ki point wise ka banongkong ka qualifying marks lani ka qualifying criteria ban pa sa ka next stage na do ka physical test language test ba typing test kin sa pentip lupa sa kinong apply ka ndai so kum basaden bakin ju pentip kumnu kata ka qualifying criteria lani qualifying marks kebaa jong kalas recruitment ni iba hapdeng ka recruitment nakdeng katai ka bakida advertise kata post handa kupat ya ka recruitment stage kami ka extra post te ya kanipat ngila tho ngila dawa ba ndai so banja kumni kada kumnu kata ka kebanang mi thymai tep no ya kita ki post ha next recruitment stage hang ni kumbalong menta ya kani ka advertise ya vacancy position kalong no changes tela rairo ha kata ka meeting ka badan ka management meeting hang ni ba hadin ka written test kim nam la so ban pentiu ya ki post la da hapdeng ka ba conduct ya recruitment stage kadang don ki post mai kimpen q so ya ki post kabalai ya ka notification nama ba bonsin ki kongsan la ki krebyo jingtip ba kumno kan poi kata ka stage recruitment stages in the days to come kitu pentip tambah gilang la pakai keyboard ndai baro gilang pakai keyboard de yakan ni ngila dawa ba yakan notification kadai bandon leng bagi SMS ki email ba di WhatsApp ba UDC ula pentip sanga ba bisa arrange daka DIC mintena po NIC jongka district bonsin kipai bakin cuti menu kin sedangkan ke exam lanu kin kud recruitment stages karai padang ni kalami ba
yaka tentative recruitment schedule yaka neka advertise ben makila penmi nado arga pausan kin pender ahuni April bat ume katung kajing yakan do jang disi ula umba jabaro ki stages yang kini kebala apply grade 3 grade 4 lembaga district selection committee kin pender ahuna April bat Mei aja review next nila dawaro kena bandon transparency but fairness bandon arset kijingkili kobamut kaset 1 but set 2 kabing dawa ang niro ngan kuat penken mau ba lembaga meeting kadan on record hamni ba napedeng kiba members supaya dan bentah kata ke meeting way na economic man apo ke district imba kemenselah ila stress paya kan niro kadon hamni ka point number 11 jong kami ni meeting ba hap don art li kaset kamut hakas ni pan penlong ya kaditen exam tin sim ka di SC kan sim randomly da kaset 1 la ne kaset 2 ban I not sakit kan di test ban appear mereka written test nanti bijong disi kena apa ke approval naka personal department naka daw ka don yang additional cost implication ke bandriu ya ke jingklip yang kacau kan don pat sau series nalor kata ke arset barang apa ke approval kan don pat sa sau series ke bamut kacau ka jingkli hendre ka series A B C D kin penbokum ta kenang ba samla kita apply kin New York ban thungkam unfair means apa ka examination hall kin I randomly ka A B C D kan long mix te kino ki samla ki ban percent ban use unfair means kin namla namakan packet question number mereka jingkeli kan long ka jo ka long twisted spot itu ya kan to be followed disila ajenti bakin pediam ban follow ya kan karena expert kemajuan penting cekila ceki paiba lembaga ta kebon man ha tani kata yo balade ning tena po isaintia nama ka DSC kalapan approval na ka home political department ban don kia ka jing ailat ban khang ya internet re ka jing penting ka home political department ki ong ba kimla ban penting na ka daw ba kan tut ya kiwe ki bynta jongka kiwe ki services te hangni ka home political department kala ajimut ka DSC ban snano da ka SOP kenang ba biang karkum penyaj yaka written examination te yakani namar ka personal department kala I suggestion kumta takba SOP te nakaliang jong DC balong chairman jong ka DSC pad ula mention pad ni yaka special operating procedure balong ka SOP ba yaki signal jammers kin sa matter will be taken up with the government kin sa claim the government depan dictate kani ka instruction naka government hakani signal jammers ro ki MLA hakto ko para meeting ki badon barok anur mami keman nak taga district kilo stress yakani ki ong lada nim la bangkang yakan internet nin sa persang ban warlat ban thet no daka jammers te yakani disi ula ong sa chong jengelang wood ban simrah kete hende kinang up approval next kabenta ka answer keys hado minta kepada recruitment proses kepada Dep Sadin ka answer key ke bamut kita ki answer kumbaju persam julat jaga MPSC ka DSC minta kan penmi ke publish yaki answer key mar sudah ka written examination kin penmi yaki answer key sabaro ki ba apply kam lemba kilat patai ke bor dan ke website jong ka DSC batu ban ailat yaki konsam la balada don kumno objection ya kita ki answer key kilaban let ai persaka DSC kumbaju let jong ka MPSC ya kanero kila rai ban in pyntreikam bat kin sapen mi pai ba yaki answer key bashau kedai bat ka collection of question paper bonse ka DSC yang ta apa insentia don kipor bakin sa ban ra ya kejingkeli sayeng ya kitu ki ba apply ya menta kila rai ba kin sa ya paro ki applicants ki ba appear the written examination they'll be allowed to take the question back next ka publication of final result ka bamut ka result ki marks ki information ki badai jong ki ba apply ke marks nado ka written physical ka typing test bat ka language test baro kan long in public domain ki katung karai ka ba on record hang ni ka minutes of meeting ba yakini ki marks jong baro ki candidates ki ba apply ki ba appear kan kin sa bo apo jong ka website jong ka district bat ki bynta magla ka thai board relation ngi lak kan mau ba ki dei ban board kat kum ki kendon an ba kumno ki benta ki ban conduct yaka interview claim da le siliang claim da bo ek jingli ba na basut yakino kino henry kanang
kin hap evaluate leng baki communication skill, ki reasoning skills, ki leadership skills, ki integrity, baki awareness habai dei baki kita ki post ki bakre hang ni ka DSC kala rai baki board kat kum ki guidelines lani ka assessment ka kom RSS leng baka DSC kat kum ki guidelines ka next kadai katai breaker rule ola repikan mau leng baki RTI ngala pentip ba don ka post baki penmi advertise art post ka bahak ka ba penbana result par kami live post haka manis of meeting jong ka DSC ka bangayo lembaga RTI balai kunja to ka por kumta namar don armud ki applicants ki baya dai ka jok kama hadin jong ka final stage jong baro teki select tang uwe na kita da ka bape ya ka highest recruitment highest marks na ka written but ya kata tu another candidate ka ba dai marks ka ba mla suban job appointment nama kala job ya katai da kaba he kama ka written test de ya kato kila bu reserve kaba mud ka post ba tang sumi thymai la tat lupa da kata candidate kamu this unfair kamu tang ya kawe ka post kaba claim advertisement kaba spun mi adin ka written examination stage bang suri so kata ka post kaba mud undon ba ya compete ya kata ka post automatically tang kawe te ya menta ngila ba undai so bandong kumni lada don baca punta tang kawe ban sa select kata kawe lanu tawe unsa dokhi te ya kane kila ba kin sa pyntreikam kumtahi tang kin select tang we kada jaba long kaya dei ka marks hadin ka baru recruitment stage tinggal ada waru ba ka grievance redressal kandon ba ka redressal system ba kino ki candidates ba thungkam ban pentip lani complain na ke bai dei bat ka DSC recruitment hang ni ya menta ka DSC kala rai ban kino complain members ka tri jong ka DSC clear undai lani kandai ka officer baki non apply kam kin la ban approach na benta teaching lani ki complain jong dia kanu benta beto bakar recruitment stage tekini to jingtip bagang yo lemba deputy commissioner balong chairman jong DSC men hakane ka khatha tarik ka dete khatha tarik ndenga yo hati arposan tarik ya kanika city dementa kasnipat namar mana kani ka porba kasni bal ade bro kani ka jo ka porba UCM wan support isentya ya katai ka rai jong ka DSC ngala pentip sa UCM lembagi memorandum ya menta kasni ro ngala biang ngala summit ya ka memorandum sa kamra jong CM ya CM secretariat ba ai lemba u joint secretary is Sri Shivans Awasti IAS ibalong menta i joint secretary jong CM secretariat namar hak tu kapor ini joint officer balong joint secretary jong CM secretariat idei i chairman jong ka DSC ko mud balong deputy commissioner hak tu kapor bala convince ya kata ka meeting abandon kan ka transformation te ya kan ngela ai copy meni has secretariat ba ka tu kapor ro kan ka tu ka copy ma asmo berendom ngala ai ro sha under secretary jong ka government Meghalaya personal and administrative reform department mentakas ngi port secretariat bangai kendo weno officer ki ong saban ai por yang ingin pentip hadin katukan isni lan ingin jumpa ya kanisa deputy commissioner kin sawad ka file kin sa pentip agba dai batata samla ba snaba kumba la pentip kumba kanik more probably ya recruitment stage kepada sa yang kanika advertisement badang dep kan sedang adu April bad Mei panakan mau ya tiba kanehi ka DSC recruitment jong entau senem kan long kumba kucing pentip lembaga korenjendam bapa deputy commissioner hakanika last year mention senem batang kinong sonong jangka district ke bamut jongka isen ya kibala ban apply ban appear ya kini recruitment stage support jongka district ban terpatu ya kinong nikmat baro a thamtami sat MLA kermencela ba sebaban boden ya kini kebenta kumba nilai rai apa ka district selection committee meeting but kublai ro ya deputy commissioner but kiwe kamtam ya ki MLA baro anu bala sim kabat boden bad ya ka DSC members di baro ba ya sim kaban penbaik ya kene ke kam ban penbahaya kene desa kawing kuat pentip jaka sarkar bangana malan wat kini ki benta ba arpo 100% ke badang sa ba kiton kami approval na state ngaon kan bae ba wat sedang ya government stage hoy adon ka tentative date ke long April Mei tang ba na beta ka jingba jongki skon samla wat sedang claim na yok approval naka personal department habe dai bat kini ki pending matter ke badang don kam ya approval naka state government